parlok ha ka bani kong so banai ngo ayo play ha ka wa sai sian pat wala pane chambiang ye phi pat kum jor ngi pai wei tingi nge bun na preng chong phi pila dapan I ye tu ko video ka bangi palaj ha gini gisngi ha ka ba lakum ba khat ars na mi kata ka ksoi le se kampot bin nadian jong ni samla bad ka penting ka pensier empat habon ni samla usyong marui ru dapet tang da ke chingling dapet tang da ko umdum sudah bat bun sin usyu yam usyu lemyar nomor kata ke chingting ka bom te presyo bat hateng kaning ka ksoi ka kan ru yoni samla bat ke ka beja phi ba ha ka tu ka si ka bangi leitru markhmat ngilai I ba kat bangi dangrung kansan kata ka ksoi ka khrei kala kan rup yoni samla te ngim tip shu ka ching pang yu ka bukum gane te pej Allah, okay, baik bu. Apa tu terkena?